To paralok baroh ki para rawan kiba ïa sngewtynnat ban ïa wan ha ka jingkhwai dohkha mo. Kan don biang kane ka jingkhwai dohkha. Ka la pynïaid biang na ine i briew i trai, i Bah E Malai, ryngkat bad i paralok, ka ban long ha Rongskong. Ha pung jong i Bah K Makri, ka lynti Nongpoh sha Umden. Ka ban sa long ha ka 26 10 2024. Kata ka tiket jong ka kan long 1000. Ka first prize ki long kumne. Ngan pyni beit direct ha screen mo. Ine. First prize ka long 1 lak 50, second ka long 1 lak 3000, third ka long 1 lak, fourth ka long 50, fifth ka long 20, sixth ka long 10, hynñiew ka long 10, phra ka long 10, khyndai 10, 10 10, 11 10, 12 10, 13 10, 14 10, 15 10, 16 10, 17 10, 18 10, 19 10, bad 20 10. Kin don ruh ki consolation. Kine ka consolation group A kin long 1 haduh 10, kin long 3 3000 tyngka. Bad ka consolation group B kan long 1 haduh 10, kin long 2 2000 tyngka. Bad kan don ruh kane ka lucky draw ha katai ka sngi. Ka first prize jong kane ka lucky draw ka long ka scooty brand new lane ka pisa 80,000. Te ka second prize ka long 20,000 tyngka, ka third kan long 10,000. Ka tiket jong kane ka lucky draw ka long 201 bad 302 tylli. Te khublei shibun ïa kita ki jingpyntip ki jong phi. Te la kyrpad ïa baroh ki paidbah mo kiba don ïa ka jingmut ban wan ban shim bynta ha kane ka program mo. Kin sngewbha ban wan, te ki la don ki contact number ne? La don ki contact number hangne ruh. To, kumba phi la ïohi ïa kane ka notice. Kane. Kane contact number. To, ngan pyni ïa ki contact number mo. Phi lah ban phone ïa kine ki contact number, khamtam lei kiba na shabar jong ka Mawtluh area mo. Te phi lah ban contact direct sha ki nongpynïaid jong kane ka competition. Okay.